ngaruti ngakwa balong obakoi banan bud yeme tang kata kalabyang ngan itu yapi haga sngi kapor ka banga IT haga snem arajar ar kadi kapor ka ba etam haga jingim ga jonga kadi kapor banga don marway kapor ka ba kibriyo ki isilon kibriyo ki benlon bagadan kapor ka banga jaw ki umat utray wang ko kon aba me yat ye kani galenti dabadiban paru par tamamin bod bet yang ki para banget ki ba ngimtip nang ni syakmat kai ka banjay ngi ngimtip kai ka bakum ki banget ngi yo i ki dak ki shin ki bangi ngi yo i kita ki uniform civil code ki bakaway kan yam bat kum ta ter kenang ta kita ki anti conversion law ki bangi yo ngau ba nang ta ngi yo i ki jingja jong ka berthai from bad to worse na ka jing snew siya ka ba kam snew